Heroi try. Tuan ai jing thap ti ka jam cho try. Je ning kong ngai ngu yo play but ngai ko play pi ha ka kerteng ka beren bol ka jong try ji su pe jongi ngai ko play pi ki beren hang ni ba kum ju ki ba pet lem ba ka YouTube channel. Te ka jing hi kai ha ga ni ka jan men ngan ra na ka jing im jong ka hana ka brio ka balinki hanre kala yo khun kala yo ru khun ubarakat ukhun hi tambangan me kran chapang ukhun jong chapang ukhun jong ka te hanre ngane kran tang chapang jong ka but ai kan long ka jing ka khu ya ki ba yo ban snap ya kan ka khu bor la da dei ya ki ba long kum ka hana ka ba ha ka baning kong kam shem la don khun la ne la da dei ya ki ba don khun pin yo ka ji hi kai lamba ka tien ka jong ublei ka ka pate ban le yangi langi long ki ba don khon la ne ki bom don khon ayu ublei kwa yangi bangin long te ni ya be pe cha ka tien ka jong ublei ka ong kum nu ni pe na ka kitab ka baning kong jong samwel ning kong samwel kal nong ka baning kong ni pe ter ka ong kum nu te la don uwei ubreu ubana ramathayam sophim na karilum ipriam ubakerteng u elkana ukon u zeroham ukon u iluhu ukon u tuhu ukon u sub unong ipriam bat uladon arngot kitnga ka kerteng ka wei ka hana bat ka kerteng ka wei ka pinina te ka pinina ka ladon kon henre ka hana kam shem don kon hagi pon ki bamen chua kampadan ka hukum kepada ben yo kurim betang ka wei hanre la ban yo kat bas ngoman ka ben sim tang pada ka bat breu ti belai bat de ban sumaru ban besa ban peja iki kebut kam don kenu ka pop la dari lok kum no kum ru te layat hu bakani ka pinina ka don kon hanre ka hana kam don kon te bon bha wat hatu kini kisni ki bamta ki do ki bon bha ki kenthai ki bom don khon ki bom yo khon te kalong ka brio ka balinki kani ka hana kalong ka brio ka balinki hare ke ek pang kwa pangan ong na ka banta kini pat ki badon khon te henrei kim linki ha ka bayadai ban kha khon henrei ki don ki balinki ha hak ki jing tre ki jing ta kat ka bakile kam sei so kam long namar ha ba yo khon ka kran ni jing sei so ki jing man bhai ki jing roi te ha ba phi thung jing thung phi rap ka ek e ru judon ki brio ki bada rap ka no ru kam long judon ki brio bada tre kam business ka no ru na kam long re shu puroi na pla kamot ka don ka jing linki te ha ka jing em ka jong ki brio te namar kata ngini apet ayu shusho ka bible kaya tho ka ong te uni ubreu man la usnem ujulet kieu na la kashnong shashilo man mane bat ban knya ha utrai ki pai te ki arngut ki khon u eli u hopni bat u penny has ken ki lengdo jong utrai ki don hangta layat ho ba uni u elkana utnga joka hana bat joka pinina ujulet chane shapo shila ban mane omdei tang ban mane ban let ai ga jinknya ha ki por ki ban chua ai ga jinknya kamot kumtu kumba u kan bel phisa yu inem to ki flame ha ka tu kur kom let ai don ki balet u kan namal ba u de u nong rap ki chor ki chap ki keu ula ra do keu la ne de u reu hadam ta kan te uni pat u ebel ulara da u khon lang bron te kamot kini ki brio ki ju lam kum ta pat hadu kat menta ki sngiru nga ju i ha ka shit trek u benai bening kong chate sipa mau pan ngayu i ba ki sha de lam ye ki ba ki jong ki man la u snem ki sha de lam kum to ka tu long ki ai ka ta ka jing knya ai ngo ha khmat jong ublei te uniu el kanaru ujule kum ta ken te kato ka de ka jing ai
shi benta na ki jing kurku ki ba ublei kurku ha ka jing em ka jongi kumbadon hi ki ba ai te stab ha shakani ka ministry ki don ngot ki ba ngap ko ban pau kerteng te menta don ru sa iwei tang banga ngaju mlien ban ong kini ka wei bala da phila yete kular man kana ba phin ai baro shi jing imru yodon ka por ka ba phim la ban ai mjula le re namar kata ka bha ba phin nom yete kular re da phikwa ban ai jing ai ngu shakano kono ka ministry shakano kono ka chakash kino kino ki priu wat ju yete kular ban ong bangan ai baro shi jing em la ne kat ba phim pat long kum ta ka phim pat long kum ta ngan ai ka bha yangi bangin nom yete kular re hen re ai be habodon habom don nai ai te kabot kani ka jing asha kam ka jong ublei ban yo ban pin yare ka hima ka jong ublei te kitu ki ba shumot komenta pi wan ai sha kani ka ministry pi la ai be da ka donut baro khoj pi yo hi ban ot na ka ta ka ba pi la ai te ngapat ngapen tre kam kum no te la da ngapen tre kam bakla kamut kata ka kapop kam sa ha pi tang bala da pi pa pi yo i ba ngapen dan kam bakla ko to ka pisa pi ru pi long pop no bele pi yo i te ba ngapen dan kam bakla ko to ka pisa tang ba pi ai ben te ka ta ka long pop te ya ka ba phim yo i te la danga le sniu manga kamut ngan kit manga kata ka pop pi phim dan kam ba phin kit te ha ni ai ga jing knya ai ngo ha ka be de bat ka pisang e de ban na tep ba ko ka pisa ka le chano ka le kum no te la da ngim tep pat ngin nam tharai sniu ngin ai be de ka jing sngur te ki nong penya i to ka kam ka syong haki ublei udon ban shim jing khen ha ka ta ka ya ka por ka ba biang han rai ka jing knya ka pa nga kwa ban kran kham jur bat ka jing knya ka pa kham kong sam na em ka pa nga kwa bangan kran ha ka ni ka sni ka dei ba ngi don kam ban ai ya ka ni ka do nu ka chongi kum ka ta ka jing knya ha ka mat chong ublei ha bang i du wai na em na du ka do nu ha ka mat chong ublei la da ka ta ka jing du wai ka ya dei ken bat ka ta ka do nu chongi ka bangi thrang ban le shi sha kum ta ki ba kum bangi du wai na em ya ka ta ka jing du wai la padiang hon ken ha ka mat chong ublei bat la da phila nang ban ai ka do nu chong phi na em sha ublei kamut ka khti jong phi ka nam laptop ka khmat jong phi ka nam laptop ki score jong phi ka nam laptop utli jong phi nam laptop ki ja jong phi ka nam laptop ngani thui phi ka wei ka chi thu khana la slam ham ji thu khana shu re isan la oi ngani mo mi ji thu khana shu re te ngani thui phi ka wei ka chi thu khana la don ka wei ka brio ya le changkai kum to te han re la ya bakla lanti bat ki parlok la ja lanti ajalan ti te kang lo kumpoi no ha ko be ke yeng jong uta u brio uba usa tang mar koi uta brio ru na lor ba utaru de badang samla kataru kadai ke badang samla kala letit yeng bat dal letit yeng uru ula ple ula ai jaka kanya kaban ban samit ha kata ka yeng la ai hitare e ban sang ban sa i kum to la ya bam la ya i kum to te ulo ong da phila sa sawan ra no ni ka hitar sha kam ra jonga te ka pat ha kata ka ji sam thia te ka la yo thia no ka ye khalme ra te dai ta i ba i sngu yo da ban le chime ta ka hitar ula let pat te ula pe ani ka ka the pha priu te la kwa kan ban ayu bale barke achur ke te la ayu la kwa kan ban pen jot ya da kan thai te hade na ta pan le kum no usetan u da u le u em ka kata te ka long ka pop u mi na nang tana pa kamera u le chong no sha ka wera ka kamera u le ban puli ka tin ka jong play na ma u de puri jong play u kata ka jing mo chi perkhat mo me shpla e la wan kan thai hadu hayeng te u tau setan u la shupen shoy be u dala pen shoy be u hadin pan mestep kan thai kala kan dit pan kan thai kai i ba ka jing khang kala pli na mar u la pli ma u ban le chime ta ka man le chime ka ta ka hitar te kam tip pat ka ja ayu ban met na mar kala thia te ka khlem pet hi ru ya u thia ta ha po dwar jing khang kan u ta u briu te ra kan le chien ka shu le yam ba ha khma chu pa ka shu om ba pa ngam tip ka e ka ba jai nga man met nga la le nga la ja lanti kum ta la met palat man chieng am not chu ala paning basana we priu pa kala ja kum ta te ulat tam how to pa ulit wat cha jing tre ulit wat ong khlen wan tre man ta ka sngin ma ba u we ule cha shinong u we pat udan ha po hospital te dale hospital te kini ti jong u baro artali la sob da ka bandage na ma ba u la ma saujur kini ka ti la ing ni ka ti baro artali ni ka ti kala ing
te hade nang tapat ke ke baca te uni pat ulai sta hospital tu ong tu yathu hok inga klempat ong ai ru ong tu yathu hok inga kajayu ini ka kti ke jome bale gini kti jome kalong kopne te te berapa dei ka khon jong uta te ulo ong ba men miet ka don ko be ka kan thai ko wan hayeng jonga but haba wan hayeng jonga kala ja kum ta usutan la pen shoy nga kum ta harenga kum ha kata kapor kapa man ba usutan umut inga man laptop nga shim no mombati nga sang ni ka kti baratali ka ha ba kini kti jonga ken ing tan ba ka met jonga baro hitali kanum le chadu jok ta ulayap ler no kan ula po hospital te uta pa ong dei kum uni kan ubre ba kwa ban kam prasa ta upenya thos no no hi ba kata ka briu ken te kamut ba kata kan ka dot nut ka ba kenyan em sho ublei kamut lada ngilanang ban duai na du ka dot nut nem pala da ngilanang ban ai ka dot nut jungi sho ublei nem kamu kan ka keti kam kwa shu ban laptop shu mata kan keti shan len ha ban to jito sedon ki briu ki ba to kwa to pisa jong ki briu kwa to ksiar jong ki briu kwa to tang lipstick kwa to tang ipen teng wat ki kena ki bedang rit na dang kena de ban dapan na ki me ki padon le tu do ru na duli hoi bang pala ka do kum to da kom chua por pun chua ling ko ma ngi ru she le tu hi she tu bitu do shan la kala pelan da por jas mi no shra bam lon da kali pat thak pet te kamut mlong re na do dang kena hi te ngi di ban yo te ki ji kai ba chu pan bet e kwa bam jude re ban tu na mal ki jing tu i ber ka pelong ban tu i ki jing tu ki ba kra hoi da tu taman bam ka bible ko ong kam long pop te hen re ka tu ka jing mun nem kamut da thangan mdai rute bas tu la lot kum tu shuma mentanga le chashinong jong isan don ka per jong ki briu hang te don uso ngathangan te ngalet khai ke ngabam ka tu kam long pop ken re mentanga kadang te ngalet tu dusman ka long pop ken bo ong badatu ban bam kam long pop kamut la da thangan mdai re bo ong tang ban bam le ngalet khai bet da de ba kamet ka klan dawaru te kam long ken kum ta te nga de ka bru ba it bhai jisu te ya ka dono chonga ngal ai kum ka jing nya ba im ken te nga chai sngot na ba han pe tu ki moral story ta ka dang shei tu khana ba hai pisia men chua te han re uplei upsha ka nga te ba upsha ken ka khmat ngala ai na sha u ta ngala pe tang ka e ka ba u blei chonga wa ken ta ka daw ken ba ngam ju pe chu ki tu ki moral story na ma ble ba jisu mi sha re nga ban pe ki tu ki moral story ki pa te chonga prathai te haji sha ka tu kam ilong hi re chonga prathai tang ba ki ni ki dekhar hindu na em ki basnai ka to te ki mi ki tu ble thau tu ki ai em te kam pen sngo phar ka nyu play han re ki ji kai ki pon bha hang to nga she twai bha man chwa nam te ki tu mi ki tu ki moral story kan te kamut namar bangala it play te ngam ju pe chu ken ni ki tu te menta ngadi ka bas ngot na han em ki jing ruai hindi te play ong ai am so tana ki jing ruai prathai hindi ken jing ruai gospel telong bet te ngam ju pe chu ka to kamut bala kenya te la kenya phitep ka bum no la kenya la ai na show play te la ai show play kamut kam dei shu ken ka jongi kamu ngim la shu ban le hala ka jong kamon kam sim jungi ka kwa pe ki phlin prathai ta ba uble kwa te kala dei ka jong uble ne ka ni ka khmat ka ni ka khmat ka ba kan le tek tang ka e ka ba uble kwa kata kan kiri kenya kani ka skor ngala deb ai shu uble ngan sngap tang ka e ka ba uble uang namar ba ngam dei shu te na man ta yala de ngala deb kenya te yala de mangala de bijong try ka mga hable betang ka e ka ba uang mo ka e ka ba uang mo da mo ka balik basa kamot ngi de ban klet no ya kamala de kamut kata kan ka jing kenya kani ka kachat chungi kum mga hande ka pru page ha ban la style ban phong frog ban mu kwa ban sem ban e han re ublem tam sha shu nga ban phong kamut ngam phong shu bale ngam ban nur hi ru ma bale la de ai sha uble ka jing em ka chonga te ma le hi uble kat ba mon kata kan ka jing kenya ka ba uble ukwa ka pisa ni don kam ha ki balang bar khoi don kam e ka pisa penyar ka hima ka jong uble han re kham krawi ka ta ka di ka don no jongi ka ba uble ukwa pat on dang ila nang ban ai ka dot no chungi chople ngi la nang ban ai chaka no ka ministry ka bangi de ban ai ka pisa han re ka pisa ka wan re hakmat ka pisa ka wan kham hatin re ka baning kong ka di ka dot not ka chongi ken uthli rong ila a chu ngi haban kran antat ka skor ngi haban sngap ta yibri ban sngap ka khmat ngi haban parkhat bri ban parkhat ka jabeng ka khmat ka di ban pet tangi bari ban pet ka jabeng ha parkhat ka de ban parkhat ka tium long chu ban laptop bani ai kamot
kata kan kede ke jing kinya ka ba uble kwa ya nga ba ya phi ba la da ngi lan nang shisha ban ai ka don jungi kum ka jing kinya ka ba kamut ka jing im jungi baro shi jing im baro shir nyang hingi la kinya ru thau trai ba hisi bangi la kinya ngim den hok shu ngim la shu bangi le ai ru em ka ai ka ba uble kwa kata tang ba la da ngi le pa di kata uble pu ai kham krau ka ai ka ba ni ai shu te ni ai u khliat ta ma u ai kham bon la phi do no ai na ka mata jong ble na u ble on ai phi ka ai ka pa phi klam mod dor mun no ru kata ka de ke jo shisha te ki bas ngap hi na do ka do no ai ka ba ngai kai klam pa u len kor khu rel da phi shu ngap nang ne phi pen mi nang ne kam dan jing mod ba phin ong mo mi nga chu pet bhai ka channel ka jo phi ta ma da ka li phi pule ba ka nol nang hisngi ngam ju pule ta man ka mo chu pet ta ma klam le am dan jing mod kata kam dan jing mod ai ru em na ngala pendap ka kamram jonga ban hikai ngala pendap ka sa pat ha ki brio kan phile ne phimle kata ngam dan jing tep shu nga thet kti bat ka tien jong blai ko ong shu kum no te habala poi ka sngi bo el kana ula aingu ula ju ai benta ha ka pinina ka tanga jung u bat ha ki khon shin rang jong ka bat ha ki khon kan thai jong ka baro han re ha ka hana ula ju ai ka benta arsha na ba u I ya ka hana han re utrai ula Phi Lyngki ka hisin pet hang ne I kum pa u el kana ule shiliang khamat ba u ai kham bon sha ya ka hana ban ya ka pinina bat ban ya ki khon ki jong ka harengan ye thoi phi u ble jungin em u de ble u ba thau bha u ba biang thau bha u ble jung u de ba bishat hok kat kum ka kam ka bangi le kum tang ni yo ka bai no de ba u ble u it pala de nga ngan le pop ka ba mon u ble un kur khu bet ban kum ka jing it ka jong u ble u lucifer le te ngat rai dan sho na ki we pat ki angel ki ba u ble u kham e jan re ha ba u le bom dai u ha bi shar be thik namar kata ko ki me ki pa la ne mano ki no hikai ne kum no ngim ju de ban bi shar hok e ki khna school namar ba e de ki le ba klaru ngin ai be ka max ka ba best em kata te long ba bakla han re ngi ha ban pet ya ka kam ngi ha ban pet ya u so la da pi it khambon yo blain em la da don ka ching thau hap deng nga bat isan la da isan I kham shakri bha ka jing kur khu ka de ban let bon che isan hi kanam de ban let bon che ya ki khon ru de ban it ya baro khoj han rei ki ta ki ba kham ko ngu de ban ai kham tam de bong ba ban le shiliang re kat kum ka kam kan ma u ble chu ni u ai be thek de ba u ble ong u I ki nong pop ka mot ba ye le pop be ka ba mon poi be cha peneng em labo ya ka dujok na bata usetan ban la ka bata ki nong ko ngu u setan de re ba la thau u ble le pop be ka man biang be la thau na bata usetan bat na ka bata ki nong ko ngu ki nong bo tu setan te wat ai ken yang ni ba ngin long kita ki ban nyo hi liang khmat te hen rai la dang I tam ki khon ki jongi na mar ba ki tu ki dei hop pan yo ka bat tam te kam le kum bo el kana u ai ka ba kham tam ya ka hana ban la ya thu ba u try ula Phi Lyngki ya ka hana te ban long ka ba Lyngki ka long ka ba e hatu kata la da dei ha ka jat ban riu jong nu ru ya ki briu ki ban Lyngki ki ba bon ki junyo ben bha ya ki briu ki ba Lyngki na am ngai thui phi la da dei ka ba Lyngki ha ka ba kha khon ru ki I ben la da dei ba Lyngki ha ka kam ka jam ru na mar hisem ba Lyngki kam ka jam te dok ti ki ba dok te chat nyo ben yam te ka mo la da phi dok ru ki briu ki nyo ben ye phi la da phim dan khon ki nyo ben na mar hisem ba Lyngki na am ka don be ke jing nyo ben bat ka ting ka jong ublai ko ong shu kum no ni ben te kanong yele persya jong ka kala pen ki bitar khat ya ka nang ban pen khusla ya ka namar utrai ula Phi Lyngki ka pi I ka ne ka pinina hajaka bakan ong ki khon jonga ki khon ki jong pha hi omlen lai wat jules ngosi han ka pen bitar ka pen shrai bon ba ki breu la da yo I ki breu bum don khon ki le kum no ki I ben ki nyo ben ki kran ki ten lai pho jan marsen stang ya shong bu nu breu la da marsen stang ka jing it ka wan la da I hisnam arsnam lai snam san snam klam yo khon kan wan ka jing I ben kata ka de ka jing long jong ki breu hari kam de ngi bangin long kam ta ngi don kam bangin ai man sim
ngim day te bangin iben la da ki bri ki bedok ne ki balengki ha kas pa ka phawru ngim day te bangin iben bangin nyo ben lane bangin kransniu ki ni ki bri ki bom dan khon namar kadai ka jingpo bet ka jong uplay ngim day bangin kran ben namar hitit nem la dangi kran ben nem kanwan hiar ha ka patang beriu jongi men tate phi o khon phis ngok khalo hanre ka patang beriu jong phi ada uplay upan long pat kham palat ban ni ki wei phis ngok kumno namar kata ban lat kerto ka jing sniu sha ka jing im la jong wat chu iben wat chu nyo ben ki don ki kan thai ru ha ba ki yo ki shinrang ki bam dan khon ki ya pet no ki iben no ki don ki shinrang ru ki e no ki kan thai ru ki e no hanre ka tien jong uplay ki thu kumno sha phang uniu el kana ong kumno bat namal ba ujule kumta man kasnem haba kalekeu hayeng utrai garu kala japan ki bitare ka hadu ba kaya kajuyam kajimbam ru kamjupa kabut kaset pensrai ba ka ni pinina hadu pa ka penmong ka ba tang ban bam ka jaban rung ka jaro umla shu kan mau ba ngim judai bangin long kinok penmong ki bru hadu ba ki bru taman ngot ka jaro ngim la shu namala rangi penjenjar ki wenem ka jinjar ka ba arsya kan wan chengi namar kumbangi bet ni hap bangin ot e kata diu el kanaut nga jong ka ulo ong haka ko hana balei phayam balei pham bam jing bam balei pha khuslai ru hala ka do ngot nga ngam long kham pha ya pha ban ya shi phau ngot ki khon shin rang phi uniu preu pa pani kam dan khon haji shau la de ban iben kum ba ki wei kum ba ka perthai ka julong kum ta la de ban i ikani ka ba ai khon ya u han rai uni baru ai khambon ka jing i de ban long kum ta ha pa phi i tu ki baduna de ban ai man siem de ban ai ka jing i uni el kanaru ulong kum ta ule kum no u kham ai ka jing i u klam ong ya phet no an be noi pha hare bun ba ki kan thai ru ki e no ki shinrang namar bu shinrang dal rat te bu shinrang dan khon bal do shinrang te ba ka de ka tu kan thai kam dan khon kamot ki le kum no ki e no ki don menen ngarang yo an chong kali te don we bru ong hap e hi te namar rat men pat manu ban pen men ta te suk ken malengki enjoy te mdai te ba di da wai te long pop ken le di da wai le pha pendu te kata te long pop ken uble sabishar ken ye kata te han rei la da uble u klam ai te phi thrai uble un e no phi chania ha ki khon ki don bon ba ki kme ki pa manta ki ba bon ba ki khon ki hap le chong ha tu ki jaka bari ya ki riu temen nama ba ki khon kim tre ban ri nama ba le piten ba chania ha ki khon klam chania ha uble ada phi chania ha uble na wani thui phi kamur uble ken yun ri phi phim dan kam man le chong ha ki tu ki jaka ri temen ki khon jo phi phinyo ki khon ki batip sngi ki ba pha kin pet ya phi tela da phim dan khon pat uble unam ai ki jing pang ki stom un wan sha ha ka por ka pa phi koi phi khia namar dan nei wi temen ni bala she's pa laisnem na his pa khat laisnem I dang le tre dang ta I dang basa ki swat I me ye jong phi to ong I me ye jong phi im dang tre dum ta I dang tre ne ya bam na phi sia ima dang ai ban ma I em phi sia de chong ye ta me ye jong phi na ten men kolong kum ta ken lada ngim chania ha ki khun nem dangi dak his pas nem ru uble pen hap ka spa ka pho hak ti jongi bat u ai ngi ke mat ke bo ke khia ka ba ngim dan kam te ki te ki nong sumar han re ni don kam ya no yo uble bun long nong sumar jongi na markat kum ka tin ka jong uble la ya tho ba ki khun nem ki khon ngai thui phi ki khon ki de ka jing yo kan ti nga hap ai khon ngam ju de ban kwa ba I khon in ai nga del do bleu kur khu pe ti khon la dai ti khon I dei khon ba reu plai ma I in ai la ka jong ka jing ai sngo bhai ka kmi ta ba ka kmi kam ju de ban kmi lan ti na ki khon namar ki khon da ki kmi lan ti na ka kmi kam ju le namar ka de ku kom hare ka kmi kam ju de ban kmi lan ti na ki khon namar ka bible klam ya tho ra ba ki khon ki de ki nong ri nong sumar ki kmi ki pa hare ka bible ka tho bu nong sumar u de ble on kordet yu no bo u ya bo chania ha ubriu ka bible ko ong kamu ladangi chania iki briu ngim chania yu play ta ka lok pop han ki khon ke de ga jinyo kan ti nangi ki kme ki pa ki khon ki de ban ko ngo
ki de ban burom kata ka ba ka tin ke jong ublei ka hikai te henry ki brio pat ki shim pa ki khon ba ki de ki nong ri nong suma da la temen tak dau se yak pang se lali ke se thia hen sik thia hap don ke non khat e kum to na balai bala shania tu ki khon te kham shania ta hoble shania hoble te phi ka phi khia te phi sok em manu ba ai ka jing ko jing khia ai ublei na ai ki khon ne de ublei em ba ai de ban i ublei shi bun em te da wai khon ru ya ro tra da o mai khon ru ya ro tra ban ya pet ka long ka pop ten rai bon ki pusha long rem ha ki khon namar kata la sha le bread ken tang shu la temen la sha le bread ndo nong sumar han rai la da pi pat menta pi chania ha ple pi biang pi bet na dong sha oh bro kin ko am wan sumari pi num le bread ra ma ble don ublei te don ublei don ka jing kur don ka jing kur ta par khat be lo te sha jing kur pi ir tang shu ayu mla tang shu ice cream mla ani ka jing yang lan ta long pi inem ye i ble don jing kur te dan jingkur te yang bedu lai dan tam dan opet nama kata haba dan ublei ga dan ke jingkur dan ke jingkur dan bala ban AAP kinong syuru kinwan ban e ba pina mablei badan ta tao mdei ba shu ong kai te kom ta ka chen ke jong ublei ka hi ka yang ni ba ngim dei ban chania ha ki khon ni ha ban chania ben ha ublei ban ka kmi barabor ka de kanong sumari ki khon ka bible ko ong ye ubriu ko ong ngan tharu kanong sumar lem ka papiang kamu ka de kanong sumari ulok ba de ki khon ki jong de ki khon man sumari ki kmi ki pa ublei usumari ki khon lang ba jong ni de ki aya ki ba ublei ulapo mangi long kum kin nong tre ki jong ublei ban sumari ki khon ta te nong sumar ba shi siapat ublei ka bible ka thu de mangi ban sumar de ki khon klami thu pa ki khun gen sumar ka yitho ba ki mi ki pa ki de ki no sumar makata ngan tharu ka no sumar lem ka ba biang ka mo de man no sumar de mangi e ki khon de ki khon yang ni so te ka mo la dangi chania pa tho ble ki khon jongi ru ki long ki ba ko ki ba khia ki jing pang kin wan han rangi shue tho sho tra uble u ai ka jing ko ki jing khia han rai phang ka jing yap te we pu we bru ngi ha he ban ya la ngi sumar sa ka no ka non ka por ka ba ngi ha ban le han rai ai ngi le da ka jing le ka ba sok ka ngi nam let kin da ka jing let ka ba jing jar man tika tika jong blek ok shu kum nong in pen onda kumta onda kila ya bam hashilo ka hana kala yeng teu eli lang do ula shong ha ka jing shong hajan urishat ka jing khang ka temple utrai bat kala thang ka man sim jong ka kala duwai ru ha utrai kada yam e kala smai da ka kular ru kada ong atrai ki pat la da shishaman kmi ik jin jar ka shakri jong me bat man thau bat man kan mau yanga manam klet ru ya ka shakri han rai man da icon shin rang hala ka shakri te nga ru ngan ai ti ha utrai baro ki se karta jong u ka sarti kan om de ya ka kli jong u pi kahana kidon pon ha ki brio ki bam don khon balong kom kahana ki ba lengki la pon snam la pan span khot pan sipan ublei uklam ai balei uklam ai bakla ban pan bak ta ucakap uang pi pan te phim yo priang namar ba pi pan bom dai te kahana ru kelapan sipan layai pan ka jing thang ka man sim hadu kan no badan pon ha ki kenthai ki bak thang namar ba kim yo khon te hen rai ba ki pan bom dai uble uklam ai hang ne kahana ka pan rengkat ki jing kular ka khlem pan chu tang na ka mata yala di ka pan ban ai no sha utrai hi amen namar pon ha ki brio ki phadwai nga ki ong penwai sikong nga bangan yo khon ngala ong pidon kam ban kular ban le kom ta oh hoi dala yo khon bible room dan por shu ban puli kalong ka ek bas ngo si sat hadu kata pat don pat ki ba uble ai sin don hire na ma ble uble ula we ka don ka jong ki ba ki shu pan tang ban yo jing man toy hala de don te to ka don not ba ayu pat ngan ai shu uble hare la da pidon ni ka don not nem ba ngapan uble ngan ai shu uble ud ai hadu pa phim la ban mudur ba kata ka jing ai ka jong uble ka long ba khlem don jing thau don tarajur ban thau wi kata ka jing ai ka jong uble la namar uble wi tho te ka don ka jong ni te hang ne ka hana kala pa no ringkat ki jing kular pa kata ka jing pan ka jong karon naduk ka man sim
but cái Bible cái thu con cũng nó cái này cái là thằng cái là yam cái là vật cái đó nốt ngani thu ipi cái đó nốt cái là vật cái đó nốt cái shishan em ya kata cái jat đó nốt uble usngap mat day cái sakat nu cái case cái jong pin em uble unju ba pen pi man la ne pi klut ne pi nang yat ne pi don khôn ne pi saram ne mat day cái nu cái ching là da cái đó nốt jong pi cái pat hi arliang lada kalau vet hi hakar kom ka pin sa pensing of ha shisha hi play yakum kata ka jat donut u play wa kata ka donut ka bangala ong menne ka penlong no ka jingnya ba ha ba phila nang ban ai lut ye ka donut ki khat mat jo phi paro ki la de ki jong utrai dala de utrai tu lat phi ma ute phi thrai u play no pen biang pen pet ila de ha ba u long badap lut harel da pidang bat haladin em kamun pinam pat yo ki par khoi hanrel da phila island paro khoi la island show trai ulak tip hi ma ui ki jing dan kam cho phi phim dan kam chu ban kuslai e ru en tak ma shu ya ro yu malai ka mon ka chong u la piang wat ka por thia man met ru ha bala sam thia palat ko man met ni kan no shi baje dang le ro ne kan no shi baje steng khar steng te khar ar baje ngi la sam thia ha te ngala prakhat ladangan thia sibida mit kusu swan pendik yang ngasa do thia denem aingu utra boble wi jengate bangalong kumta ladangan long kumta le em ngala do e gijingkur khu bangalong kumta ngasu thu ba ngan sacrifice ipor tang khndiat man ruai tang steng ta na mangal deb duai ka jing duai deb sa sta man ruai ka jing sam thia la palat te han rai tang shi teng ta nem ko to jing sam thia ka bajur ha ba nga kloi ban mat ya do ka to jing sam thia nga pen e be ngar wa ben do ka man sim nga kham that hi ra ha par wa ru ya ka tu la khot ka jing nya te ka bom don por han rai na wa it play you play em pen don be ka bor ha nga snu si ha bang pe ya phi ngai si ba na ma da de ka kam em mon de thot ngon tre be han da la de ka por wa em kum ni ten te la pe ka sa ban la wa sa ba la em ka tu kum de ka do nut ka syang ta ngan keren be la dang pen pa ko teng ma kana ru ngan ong mu ble jus ngo pha da de ka kam ta ma ya tha chato da nga ong i no nai le ru na ma ka tu kam ni kam long pop da e te ban chakri utrai ta ka long pop ha nga ju ong le shwa ka kam utrai da la dep ka kam utrai sa le ka tu ka balong ban i le e ka bom long to le le ra ngin ya pen e ngin ya pen dep han ka balong ong i shwa han rai da de ka por man tre nam ta ka met ju thai da de ka por pa ban chakri u plain em pile ar sap u ble jus ngo pha ka ma pha ta maka tin ka jong ble ka ong kum no ka ong ba baro kisngi karta jong u ka serti kan om de ka kli jong u ka serti ka mot long kin ja ban nep kin ja khan chi te long ban nom khap ne miu shnu ka mot ha ki por ki ba man shwan em ki ni ki bala pen kan tang man tre ka kam ka jong ble kin ju khap ra ka miu shnu kum tu balong samsel kum to ki e be kum to ki don ki ba than ble kum to ki don ki bom than ru tang ba ka khan chi ka nom de ka long pop ka long pop te ban khap yu shnu ka mot la pen kan tang be ki ba ki tre ka kam ka jong ble bat ka pop ka nam yo ban ta e ki ka mot phi ha ba phi yo khon ne em wat nam ka man to ho ba phi la yo khon han rei phi de ban long ki ta ki mi ki pa ki ban nam sha ka pop kan rung ha ki khon nan ro dang ro hi kai lu pa wat nam ta mobile hi kai lu pa bakin pu de bible hi kai lu pa bakin ruai ta ki jing ruai gospel hi kai lu pa bom long ban pam ki kwai ki khai ni ki tu par khoi nem da la rung nem hai khlong nem su ki jing hi kai ka pop kan nam yo ban rung ka ni ka la hi kai ka ni ka la le kat bala hi kene ka hana ko ong kapop kanam yo rong te hanre namal ba idang ret ba u samuel ha to ka por hanre kala le kum no kala le ai no sha ka yin ko jong uble ken la le a shi yin ko jong uble te ha yin jong uble te la yo ba em ka ji kai nak tin jong uble ta ka pop kanam yo cha ka shu ken te ka tin ka jong uble hanre ni pat ha yin ha sam ni ha ban hi kai ken ki khon ki jong ni pa ka pop kanam yo ban le trai kle ya ka jing em ki khon ki ti ki jong ni te kat ba kala duai hakmat utrai eli ulak mi ya ka shintor jongka te ka hana kala kren hala ka do not han rai tang karmyak shintor jongka kala ki ya ki tin jongka te am yo sngo namaru eli ula tharai ba ka bu an
kat ubriu jong play udon ni gajing thrai sniu ba imat kate gabriu kala bu ai kaneru ka aji kayanga badi phi lang baro bangim dei re bangin thrai sniu ma kadi gajing thrai sniu ka ju penwet bahai gajing em kajongi wat yanga hi bun sin ka ju wan man penwet bahai kadi ka man sim thrai sniu han reng ni le ban man yo rot ye kani gajing thrai sniu bangim dei ban thrai sniu lam dangi la yo I ya ka bade shisha namar teng teng ka khmat chingi ka shukor ha Teu ili ula ongru sekat no panlong ka babu an tu da bu no e kata kawan jong pa om tampa ula thrai sniu nama bala pun ha ka donut ula penmi senon chabaru te kani ka hana kalau ong no te ka hana kala ya tho kalau ong em ko kan rat han renga ka prio ka bajinjar ka men sem ya ka wan la ni ka kiat ngam shem la di han renga la the no e ka men sem hak mat utrai kadi ka brio bahasa sya namar uni ulak no ya kabu ai kapat kayat ho beda kalenti ka badete ba em kamlong ra kamta ngala the no ka do no changa ba ka kwa khon to mo te rei nga pat em nga shua kampam ti ba to si lawat ne awra ti bila ila ong shwa haisan sa ai mo ka pisa tengala penbiahi ka pisa ban ai shua lami nga te bar kong kapisa kila pembiang ngapa jika ben oh pak kala pembiang ta em kalenti jongi bre ble oh judan he ma pak ki bre ba sim ka tiar khlai pisa tu kala dik popi menne an je kan ni ka ani ku tra to ma benga ka jing juga hab jonga kamlong re kum ka bre ble tenga kala ka mun no hi menne hing ong tra kala ka mun men ta te ngan juba be da ka jing jum nut da ka jing sngorit nama ka tu talap ni ka jing sarong te ka tu kala juba ka jing lalong bala kren tip kamlong kan mu ta ka jing juba ka bare ble haji syang de pan juba mu em kalong ta ma phi rup she juba ha da jing sarong ta ka tu ru kam de ka bare ble te ngasneng yel de ru ngasneng ya phi ru ba kamlong ka ba de ri de pan ai ka juba kum ka ni ka juba be da ka lenti ka ba ha de ka start de ban juba usutan ru num yo ka ni ka te ri ngapat lakren kumto ngat keranda kumto te kamlong peng kumto ngi de ban juba be ha krukom ke bajem not ke bajali jo ka banam kta re kan ye kibriu kata kadepan bandon hangi te kalau ong wat nyau ka khon ubelial yela ka shakri na ba na ka batap tam ka je hitom jonga pat ke jing penbitar yang ngala kren paro shikata Teu eli ule tho ul ong tukhe led ha ka basuk ublei ki Israel un airu ya ka jing kerpat ka ba phala kerpat na kalau ong baro shikata kamu laslam ba kala pan khon mereka klem yo anda kala kulat ba ublei wi tho ka don ka jong kana mar kata habangi pan ka ek no ublei pe choi ka don chungi ka ben ublei un ai chimit ublei pen mi yo ki ka yon nakam ta ujona ngan ong pi chimit ublei ula ban thau ki la kalanti ka ba pio I ba dan la chu dan lan ti sho phi sngo bala kot kalat dan chu ka ek henre ublei jungi ublei bala ublei jungi ublei jungi ubala ban le man tam ta kamba dan ka ek bamla ba ublei kata ka ka jinglong ka jong ublei bat ka ting ka jong ublei ka tho te kala ong ai ba ka shakri jong me kan chem ka jing isne khmat jong me kumta kata kan thai kala let no ba kala ba bat kam le sa sho pitit nem anda hapa phila du wai da ka download ka balu vet da ka download ka ba shisha da ka download ka bala shania lot nem pem de shu wan kuslai la da phidang kuslai phenam yo ju bab kamot phidang arta ten hang ne ngi I kan hana namar ba kambam ja shure kala ngosi hanre kala bam ja kala men la de bithu utrai la hun kamusin la da ka dono jungi ka khoi ni de ban hon ni de ban chania oi bangi la hun ka bungi la chania la da ngim pat hon ngim pat chania hi sin badang don ka jing khonyo man yo ru ka be don hi hapre ka jing khonyo ru ki yo tang ba kamlong jing ka khu ka to hanre la dangi la chania how play ni la IT how play ni la hun bat te ka mut ka to kan ka ba play u shem sngop ha te ka por ju play in up kan u pen kloi pen slam ju lele chania ha u la biang ba ka tien ka ju play ka ong kum no te ki la ki dang step bat ki la ya mane hakmat u try ki la let one no ru bat ki la poi ha la yeng harama bat u elkana u la itho ya ka hana ka nga jong u
bat utrai ulat kan mawe ka te ladang step hitip ne mi haban wat yo play ladang step mi haban wat yo play wat chocolate ban wat yo play step la pio ipor ibalang kot ru am la le tang ba ai ka pa ning kong ka de ban a show play ba ka ni ka tin i tho ko ban i tho i phi ka mot shong kha hakak bible ko ong i tho ka de tin shong kha ula shong kha ka bat ka ru bat utrai ula kan mawe ka te onda ka hana ka la pun khon haba kala dap banai kala khai khon chrang ba la kerteng yo u samvel ka ta ong na ba utrai na ba na utrai nga la pan yo u bat u tau briu el kanal ba ka yeng ju u baro ki le let kiu ya ka ban ai ngo hau trai ka jing nya ka ba hisin hisnem ba ka jing kular jo u hare ka hana kam shem la let na ba kala ong hala u tnga nganam let kiu tat andang la pen e no bonyo khna hadiente ngan yalam ya uru baun pau mat uple ba on yai sa ru hang ta junom tiu el kanau nga jong ka ulo ong le kat ba pha i bet nang syong haban da pen i no bonya ya u tang ba u try on pendap ya ka tin cho u kom ta ka ta ka kan thai kala syong halakari u khna ya u khan kala ri ya u khna tat onda kala pen i no bonyo u te haba kala pen i no bonyo u kala let lam ya u lem bat lai tali masida bat chi ephak u puro bat chilwa ka wan bat kala ya lam ya u sha ka ka yeng utrai ha shilo te u khna udang khna e la ya tho ba kala yo khon chi sha no utrai bat kala pendap ru ya ka e ka ba ka thrang bat la ya tho ba uni u samvel udang khna e ten re kam ton jing benut nama bele kam benut nama ba kala de ban kular ba ka de ka briu ru ka ba kala vet ka do nu na do ka do nu ba ka klem benut ban ai ha ka jing lo briu ni nga isen e ni lakular ken tang shudap e bon tama e ne e ma sa ka to ka nis nem tang ham he han re ka klem le kum ta ba ka tien ka jong uplay ko ong te kila penyap eu masi bat kila ya lam ya u khna ha u eli te kala ong ko kan rat kat ba im ka men sim jong me ko kan rat ngalong kata ka priu ka ba yang hang ni hajan jong me ngada duwai ha u try na mar uni u khna ngala duwai te u try ula ai hangai ka jing kerpat ka ba ngala pan no u na mar kata ngaru ngala ai no yo u ha u try baro kisngi karta jong u ula ai no ya u ha utrai bat ula mane ya utrai hangta namar kata ha ba phila kular ha utrai ai ye ke e ke ba phila kular ha utrai bat laslam khlem yo khon te henre onda ha ba kala yo khlem benur ban ai ha utrai ba uble jungi ude uble u ba phla bha ha ba phi ai kam jukut kum to ka bible ke thu ba kala rawai ko ong kum no kani ka khat ka ba ar pat kala ruai ko ong kum no kita ki bala dap kar hai ki la trwa nong ya la de ban yo pu bat kita ki bajut ngan kim long kum ta shu kum ta ka ba lengki ka la kha hen yongut bat ka ba bun ki la nang suai kamut ka hana ka la yo khon biang pan uble jungi uble uta uble uba la da phi ai umde re bala kut phila ai un ai ngi kham pala phi ai ka to uble tun ai ngi ka ba ngim don jing thau ba ngin thau ru uta ude uble jongi bat na ka ni ka breu ka balengki ne em la mi ubreu kat usamvel uba da kat ubreu uba ya ka ek ba ukran kam ju ha ba khando ka tin jo ble ke thu ba ki ur long ba ki e barok khon na mar kata ai ka puram sha uble la dangi long kita ki bat e ka kular te to ble ka jing su unyo ban kur khui ni lang ba ro i roi try